job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay ketika covid ndai kanong yi khun persha kane taklam kumshi banta ban pen khlain shushu bat ban Kyrshan ni ka Jing Dawa ka sur ki Nongmawlai ki katu kat ni ki Longkmie jong ka Nongmawlai ki lapelong da ka jingi kendu lang ki Longkmie ka balalong hnen ka sngi ka khandai terik unai lor a hajar arpuwei da ka wei ka sur ki larai ban penmi ne seng ye ka sur ki Longkmie Mawalai ka jing thmu jong ka te ka kanhun ki Longkmie ka long ban Kyrshan ban snok ti lang bat ki khon samla jong ka sur ki Nongmawlai habai dei ba ka Jing Dawa ban penyo e ka jing bishar hok ya ka jing sha penyap klep jong ba Chesterfield thank you ha ka step prangap jong ka khatlai tarik unai lor ar hajar arpuwei ha ki he pulet ka jela kumta na kaliang ka sur ki Longkmie Mawalai ka yawer lang ya boro ki Longkmie ka Nongmawlai ba di ki Longkmie ka bri hinyo trep ban ya snok ti lang ba ka ne ka Jing Dawa jong ki khon dap shenrang ka Nongmawlai kan long ka ba job bat ru bakum kini ki jingja basngau trim bat pensu jer kanam jashu ha ka snong jongno re jongno bat khamtam e ha ka bri hinyo trep hi bro ka wei ni ki Longkmie jonga ki baidan nam hangi ka por bat ni para Longkmie ka bangi ni lasu de shar ta si kum ka sur ki Longkmie namai ni smo bangi ke par ye pi ki Longkmie jonga Nongmawlai ba pindan kita lang bagi niyo bagi Kyrshan na banta kini pun sana ibrami shikmat bandawa ya ko na banta ka Jing sha panek klep ka jong iba cheers thank you tina kalian ka jongi ki para Longkmie ni khot ni we ye phi ki para nong shnong kham tam e ki Longkmie jong ka Nongmawlai ba phen ai ka Jing Kyrshan na banta kini ki khun samla ti nakalian ka jongi ni para Longkmie ni khot ni we ya phi ki para Longkmie na ka pa ke bi ni trep ba phen ai na ka Jing Kyrshan hakum ka ni ka por namar ni puwa ka ni ki Jing sha punyak klep kenya jan na koi ka por shaboi pat ka por om ba phen sgo ba ka ni ka Jing ja ka joi ba chi Jing sha punyak klep joi chi ka no mata Nongmawlai ni henry ni sgo si ba yo mungkin ki Jing ja kenya ja pat hagishnong lani hakidong kijongpi lani hakapai kibrenyotre khnam bakini aka kinong manjashu nisno bangiwer bakindan bakinya kelilang kawaitan hakum kani kapor khnam baki Jing Dawa kijongi kinong shisha kibejob baki basiswa kondisi tek baki yoi kejinglong kejingman hakani kapor kabunta khamtam e ya jinja belajar ketika khalai tarik ke jong nai August kum ki Longkmie ngimla kan dapat pau ya kata ke song kia kan siam ke jong ni bab ngimla ban susong kliti habang yoi ya ki khon samna hapo kan tung ka bakimi jong kasur jong Nongmawlai ka nu kia le ban wanra ya kata ke jong bisa kabahok kabaki hidiman dan hidipan kasoka halo ka Jing sha penyap klep mila anong kajong ba Chesterfield thank you habaki briu jokaan disimhi hakati kajong ki ya kataan kat hadu ban kat jubono ya kamusim kokodo kajong ni Chesterfield thank you te ni ki Longkmie nimma klem da syukie ya kini ki khun samla ki khun dak sendram bakin yale ya kani ke yale ke jongki te kunta da kawai kasur kawai ke jimur ba niru ni aina ya kati kamar kati dari yang ke jongi ba nilai larai bangin ya demi ya kani ka buat kaseng kabani ai kenteng ka sur ki Longkmie ka Mawalai ha ba nila bani Kyrshan mang ye kini ki khon dap shingrang jong ka Nongmawlai ki bro kowe bat kum juru jong ka bri nyom tre
ban penyo sisa yang tak jing bisa kaba hok kaba iare baka sorka kan sintia halo jong tadi tamat kenang ba pun kini kijak jinja kinuman jasu dan kinuman hapsu haka snong kejongi baru haka beri jong nyong trek borok kowe ni Longkmie dalam mahni bania sen bania pom ya kadika kedua ya kalau apa penting di Longkmie kesur Nongmawlai dia Mawalai ting siu pakai ya data bagi ai ke Kyrshan Iaki pun sama jongi habaki yang halor kanurem badwa ya kata ke jisia ya kaba kadep dia akan kapai tulis jauh tugas. Ini dah kata musim kaba snow kaba sisi akan ini buat musim kapung kita dia akan snow kejungi akan jaga kejungi. Kita ini disebut sama dia orang katakan oleh bahwa yang Indonesia pada Indonesia. Ini pun baju short piti baju begal. Kumno bagi kur kile mulai abang istuku pakai nomor yang ki isyong kumta ke dikloy banian bani surat kami banian kini bandar lengkap dan Kyrshan ini hati por baru kabati kira lengkap in ay dikloy kita makan kita dikloy bersekolah ini akan por kabati kira lengkap yang itu Longkmie. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.